Alleluia, Alleluia, Jesu Christus lumipad. Ula job ya kajing ya ukun lang rod Paskah Kristan ya ro ai ngo jing knya u Kristu kun lang rod lui laki lang rod u siu kuna ban pen ya sobat la ukpa. Alleluia, Alleluia, Jesu Christus lumipad. Ula job ya kajing ya pat kajing ya. Kajing puli nagi kam jengki apostol kalanong bakat pra kadekot bakandai hadu bakat pra. Habau Paulus ulasa Shipor ha Antiong ula lejno ulayai terter yakitan Galatia bat Phrygia ban penskem yakirungai baro weuju ubakerteng u Apollos ubana Alexandria ulan poi sha Ephesus ulalong unong keren bapana bat ubanang bahaya kijinto ulayo jingi kai hakalenti jong utrai bada ka jing shong shit ka bakraw ula keren bad ulahi kai klem bakala ya ka jing shisha shapang u Jisu ban ula tip tang ya ka baptisma u Yohanes ula sedang man keren shlur hakis nekong haba ka Priscilla bad u Aquila kile sngaw ya u kile yalami u shalaying bad kila batai ha u kam benya ya kalenti u blay haba u Apollos lamod banled sya Akhaya kirunget ha Ephesus kila penshlori u da ka batho chiti syaki para banget Greek ban pediang subhaya u hangta haba u lapoi ulayarap shibun yaki kito ki balakala kirunget da ka jing ai u blay naba da ka bashirhem ula pendok nia ya kiju hakmat ki ba da ka bapen sabut na ka jinto bau Jisu ulong Mesaya kaktin jong utrai kajing pule naga gospel katkum u Yohanes kalenong kabakat nriu kadukot baar pulai hadu baar pupra. Ndapoi katakasngi pin kalai syapang jonga shisha nga ong hapi ukpaun sa ai hapi kat kaba pipan na u haka kerteng jonga hadu menta pimpat syampan haka kerteng jonga topan pat pin siyo padiang kenang baka jingkemen jong pi kandup long kabapura ngalaya thu api yakine ki daki parsi Henry kapor kan poi habangan omdan kam parsi shu ban nganya thu syai kedar api syapang ukpa na poi kata kasngi pin pan haka kerteng jonga ngam ong ban ngan sapan na ukpa na kabenta jong pi namar ukpa hiu api namar ba pi yanga bat pinget bangalawan na blay ngalawan na ukpa ban ngalawan sya kaperthai mentapan nga ino ya kaperthai ban leit suk ban leit phai sya ukpa ka gospel jong utrai